hausnam arhajar arpuan ka snong mokro kala pau perthei hadin ba kala don kata ka jing sha thombon na ka liang jong ka asam ha ka ba sangut ki nong snong ki la du ai ya ka jing em ha ka wei ka jing ja te nadu u ar hajar arpuan hadu menta kumno kani ka snong kamat ya ki jing menta ka sngi ngia kendu bat ki nong snong jong ka ni ka snong mukro bani kran halor kini ki jing te kublai ba phila bani tho ingi menta ka sngi phili ya kendu ya i ba preston bat kunju ya u MLA ke daw ba phili ya kendu ile ye kendu ya i deputy chief minister i sar snya bahalang dahar badi sar preston tunsong ibadai ki deputy chief minister bat nila pensngeu namar ba nadu gitu gisnem ba jia gitu ba yap sangut hasinong jongi te hadu menta kamdon kata kajing sngan ka ba ki nongchong snong ki yo da ka ba sngan hagor komban lektre lekta hagor komban shong banthia kidon ki benta kito ki ba sejan jong kato ka jingji agba ji haket ki por kito ki sinong ki ba don marjan bat hangto ki dang chongsir ya menta namar ba don ka jaka ka ba don hajan ka bid house jong ko forest asam ki kidang pengkre ya menta kidang lord ki JCB ki egum to manchna surok chna ayu gum to hangto te lada wan ki namar ba kadai kata jaka kadai ka jaka badon ki hali bat ki jaka rep langkha jong ki nong chong snong jongi haba ki le bat ki le chaki jaka rep te ki da bat ki da kali ki da pertheu kum to ba ki le cha ap kumta ki bun mia bun an ban kali ki paranong chong snong te ki sir min sim girin min sim ki paranong chong snong jongi ho nyela yo sneo ba ya kane gajing penbe jau upur usam dan hakane sorkar ngiro ba ngikwa ro na kata gajing perchang jongka baka urlong no ti kumbang itip hidai kamukro kamdai kata kajaka ka bahap hapo dispute area te kadai be jongka Meghalaya ndai hatu nakaliang jongka snong kabu jing kli ne am sha ka asam ba balai bakan wan ban thombor te hajing dai padde barkashnong jongi kum kashnong mukro namar bangis ong bakashnong tatali ka habbe ya hapoka jela Meghalaya tedandu ba kane ka sarkar asam karbi atau nombor city council kala kedi jubor ya kane kecaka ka bahap papo oput usam jongi namar ba karkum ka notification ilayo adu ba usem perkandai pak sanpuwe namar ba kane kadai hop 100 kadai ka kemukro kadai ka hap hapo ka jela Meghalaya tu kinong snong hi kidan hapen ka jing singan namar ngitip kum nakaleng jong ka sarkar kalabu ya kita kibor pulit hak tu ka thai ba juba bi kata jing kali jong page hang jing singan jong kinong snong namar ba balai ka jia ka jing ting ka jing smik ka jing penwit jong kibru jong ka KSC ka de ka daw wa mi kini ki kendrum kendram kini ki jing ka jing la jong ka ni ka KSC ban penting bersimi ban lek kini ki kam jubor haya kinong snong kadai ka daw ba kadai ka nakadaw jong kato ka jia forest bid house jong ka asam ka pakila shna jubor hapo upur ang jong ka upur sam jong ka snong bat haga do menta hadin ka jingjia nagipor sikipor hadu mentaro ke nong snong ki ya tinggi ya smith wat ban lek bri lek langkha sek to ki chakaro ki badai hapo upur ang jong snong tapi ong bagi pendik deh hafla menyetuk kamnya akili hakan urukom em kum banchu ai nuksa ba yementa ki ne ki bri jong ka KSC ki pentre yaw tau surop ki pentre ka project jong ki pentre jubor hapo upur ang jong snong kum banchu ai nuksa ba ki pendik yementa le tangban le chatoro ki bri jong ki nutsho nomor ba anda kila labi ki bri jong snong ba le chato kita ki bri ki ba escort ya kata ka jingtre ki police jong ka asam ki shajbat ki shaj kali ek shibun ba ki jingli but hoi ni sautu ba ka snong jong ki nong snong jong ki ba de snong kondong haba ki bri jong ki force jong ka asam ki le kumne ki nong snong ki ting ki smith kam tam le haba menta kito ki kentoj ki bangi khot ki kentoj lumpalang ki ba de marsenda bar koto ka chato tang bansa bantia haying ro kim nutsho namar ba kana ka jing penting pesmikin jong kini ki bri jong ka asam
Kung makalong mentai deh, haduk kat nu kalong ke badan kam ban pendap noi kini kecing penbet upuk dusam. Ban penbet jau uput usam ngiru ngi don gajing senia ha ke government ha ke government ke MDA tu ke balai alam khmat da ke NPP ni don gajing kermen amar ngi yoi ke kam ke jongka babah ke jongka ban ngi kermen scam ba kani ke sarkar kan la ban penbet jau ni uput usam ba dia ke ba kham kon kalong concern yangi kum ke senong menta kadai namar bang yangi lei kam hap hire hapok ke dispute area kam hap hira hapok kata ke blok 1 ke blok 2 kam hap hira hapok kata ke jaka ke ba dang dei ban penbej kini ke briu jong ke KSC kim dei ban kidei ban pensenge no sisendon ya kata ke jing trei be an ke jing lek jubor jong ki ya kita ki jaka ki puta ki badei ki jong ke senong mukro ban weng no ya kini ki jing borok hangta kin kini ki problem borok kini ki jing borok kin ngi kermen bakin sa la ban solve kin